Kasur kabri uhinyau terep kapan benapat ba bahaka kendai terik unai lur hajar arpuar kan penlong ye kejingye kenduk lang hakamat ke civil hospital hakapor kendai beji mid step. Kani kedega sengi ke baga sorkar kular banwanra assembly ya ke kaipot kejing syak penyap orang ba ceris de feel thank you unong yalam bala syong tat keseng HNLC haka khatlai terik unai lar hajar arpuwe haka yingsa kejong u. Kekenhun kesur keberi uhinyau terap ke kot ke weri ki pat ba ki berang kwa ya ke syong suk syong shengan ha ke jela bekin mi lang ha ke te kesngi. Kani kelong kat kum ke kerwa jongu organizing secretary uba Thomas Pasa. Sini nak kaliang jong ka kenhun jong ka sur beri nyok trap ila pelong ya kene ka meeting ka jongi. Kamat je keren hi kadai halor ki jong kolar jong menteri sebut menteri jong ka sokar jela ka jongi ba perstun tensong ha kenhun ka jongi par kamat dekat dulu kamat jong pai ba borok jong borok ka jela ka ba la kolar ba ka khandai terik. Ka bandai ka seni syong dor bar ka bandung ya. Jong mentau bunai ba arwan ra lani on plit peni ba ya kata kai pot jing sa set yap jing ba let chesit thank you la sistem tam menta tena kat liang ka jongi kun hun ko bala penwandur halor ka daw ban penyo ya kata jing bisar bahok nam ta yin ka sam jing ba che bat ka jing bisar hok ru ya ka bruh nyu tra borok kowe kani ka wei na kimat ka ba ni sokhya ba bat lesi om dei tang mangi Henry wat kaburi usnyo trap barok kawai kiap kami lenti balanu kata kajing besar hok kanwan tekani ka khandai terik kumra kular hi daga sarkar ka jongi kari ka sni bukerpan ya ka ba mangi hi ka kanhon ki pai ba jong jela barok kawai kiap kami lenti bangi kermen pade ba kini kinong mikmat ki jongi kin ba ngira pha kum ki pai ba sakai bar thawan kin long ki balai thlik bag beslur banyada ya ka hok long breu man breu jo no song snong jo kane ka jela ka jongi banya sai man penyo ya ka jing bisar hok halor kane ka jing sya setiap im pet hing sa jo we ni kerang ba jo ka jai breu ka jongi nila kenturu kham tame lemba jo kira patai khobor ya ki badan bentalang bar kane ka sur ka breu nyok trap kenhon ki ba fer bahkan ni khandai tering ngene mi pai ba hi man pen sneu sya kiri kin re fawut kinong mi khmat ke jongi kham tam me sya ka sarkar ba nginem long kita ki bisong klik ti le lani kita ba chusngap nak kata kadau ngi kerpan ya kini ki kunhun ke jongi ki bla don bentana do sistem tam ki bala seng ya kini ka suruh beli nyotrap bangin ya pai kum kadak ka jeng ya pen kamau ba haduk mentah irang ap kami lenti kata kading besar hok ba ni kermen ba kani ka sni khandai tarik kandai ka sni jong ka jing job jong ka hok ya pop bat kandai ka sni ba wat ya ki bri ke badan ka an da ki le ka bakala on pun sistem ya ki ka kum ka an mala kren sai krar ka jing sisa demokrasi ba ka an kam ju pet kerdan ya bala le bakala on sim ni kenti jong ka an ni kermen ya ka ba ba kami lenti ya ka jing besar hok haka di kasni ke banuan kajing khat no jing ba che ki ba bol ki ba ki badang thang ka donut thang ka mensim kilayawan kilai mi ban penpau ka solam ya ka yin kasam ban penpau ya kata ka jing bo sung hun ya ka ai ka bala aja sistem bladam bat mangiru kum kenhun ni kerpan ya ki perdok personal ki jongi ba nginlong ki maslur bangin yami nak benta bandawai ka hok ma nak benta ba ngindawa ya kajing besar hok marteng teng ngiong ba ka kajing sni kawan dei ba bon plak ki bri ba sni dei bala snap jar plak ba takadau ka por plak dei ba ki badan sisa kata musim ban wan ra yang ya kata kajing sar khadar ka ba khut ka ba suba ka syong hok syong nia ba hakani ka sik dai tarik nya wan lang kum kadat ba ngi khrang sisa ba ka jela ka jongi kan ya kat kum ki rukom terikam juga an da ka jing besar hok teng community bagani ka sni ka banwan kan long ka sni ka ba lese ka sarkar kan pakat arsin syaban sim ka no ka sinjang ka ba bakala lani ka balong persya ya ka jing sno jong pai ba